15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kaddo kanis ngi hadian kejingjar ngai unong belanya kali keciap hadian kejing syasyo kablaja hakawai kishnong kabaha pamadan berting police station nakaliang uniu brio hakajan met shitere gujulio arja arpunrio ulawan phai sheyeng kalok yamenta uniu ladan hagakti ki pulet ki blayalam u civil hospital menle ek medical check up hagajinge kren makameido utay brio kalau ong bau ula pet nakate kejaka biya syo namar kejing tieng jong berkumta ula maria lamwer bat poi sha soring kam kalau ang ba ha ka te kemir ula sa ha ka we ka trak ka badan halinti bat ha ka si ka babuat pat ula poi sha umulong jowai bat dei ha ka shitere ku julio aja alpunrio uniu samlarang ba ula wan phai sha ka yeng lok da ka basdian da ka trak kun jong phi ka nok jiu mene perbangadan hayeng ka lok jong te uwan tengah sukum beyo kum tu pi te supai kum tu tengah ani kon la dan pak pilawan phai sayeng te upai jangan kum tu te usu yam pi ngaru ngayam kanya kata kepor tang basu ya kenduk suya kum tu te tang sipang te ki ong ap kendep tengah ap tang sipang tang kon wan hang ne te la wan tengah ong ani kon sani pila tang kum tu te tang kata hi keren tengah ong sa kon pilai ong ne ketu kepor ba dep shop gitu ke beru tengah su jom baik satu kepok senrang te ngam tip resanu ngam lek tengah ong ketu kepetulun jong phil ajot empon ba bo tuna tu ong ngam ithari katanga su phet baik kat bala tengah ong pia sa ekun ong ngayai nang tu ngapo sa sorang kham te ulai sa umulong te usa simet po trok tengah ong pisa sa ekun baro armet ong simet tengah sa apa trok te simet tengah yai baik seklau tu te ngong ani pun pila sa tangan balat te ong na em medo ngam sa tangan rena marbanga su penjit gitu ki kolong sasorok tengah pende tengah yok lai spa tangka te ban yok bamja phi pili kum no wan phai bada tengah ong piwan phai sane kain pun daga te ong ngayai nang tu te po sa sitang lenti tengah su sepadong baik kat balap ki kali kum tu te la po darak hayeng kalok tang kita henge yok bani keren te ngisnya ngo yo blai ba ublai usnya bat ublai ujubab ya kejing khot kejing kerpat kejing yam kejongi kum kejing kesem te ai kejing ngo kejing yoro sa ublai kan ba bat kunjuk ru yo pinga ai kejing ngo kejing yoro ba ublai undang don rengkat bat phi ha ki por baro ba pinang la ban imbaha imiat kum ya gane ka kam ba phin le baharu iku wai kum ba phi le bah yangi te tang kita ki ketien ba ngai ba ublai un kerkhu yo phi bat yangi kum kejing kesem ublai ula jubab ya kejing khot kejing ut kejongi haduk ba ukun unda poi biang siyeng daga jingkemen klem poi perkat ngila duk jingkemen palat teba ngisuk ong bai ukun ula yap dan rasa kejing im tang ba ublai te un bu rai ala ka jong ka mesem ba u la theu lupa ya kamet ba di ka mesem te ublai un sabori te un sapan phai pat siyeng daga jing suk jingkemen tang kita ke ken ba a ga jing ro ji te ublai un don kat bat phi nang sai nang khlan ha ki por baro ba phin nang im baha imiat ban ya karsan lem ya ki wei ki ba mat kum bangi mat e kan ne jing e ka jing jinjar Habatin pej baha ki kishap plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus f ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya